Kane kadai ka jing tang biang shapang ka story jong ka konsem Cleopatra. Shisen men handai hakari Egypt kari hakabaka waknal katoy. Bat ki pyramid ki jrong hadok sun benang. Lakha ya ka wei ka kon kan thei kabakar tang ka Cleopatra. Kane ka Cleopatra kam dei tang ka kon kan thei hi. Henry ka dei ka konsem Pharaoh. Te yaka lakha bat lajet karpang banlong ka Pharaoh kabakado e jong kari Egypt. Yakane ka Cleopatra la penhe pensan yaka haka yeng sem kabaki tnum ki bajrong bat ki kamra ki bahe ba te kane ka Cleopatra kalalong ka khna ka bakwa tibha bat ka batrang banang yaki ke baro haka jingim jongka te na do bakadang khna kala pule shibon chat ki chat subject kum ka saing ka politik bat ki chat ten ba pher haka perthei haka takapor ka Cleopatra kam shem la pule tang ban long kas em Henry kala pen kre yalade bakan long kanong yalam ka bakraw hapdeng jong ka perthei ka balasen shar da kishenram tekat bagi por kinang yai ka Cleopatra kala nang san kum ka kanthei samla bat ki briu baro kila itho yaka kum ka tak kanthei ka banep ki jingmut jing perkhat ka bala ban pen sngo tho yaki briu bat ka bala ro ban kren shibon teli ki jait kten te kumta kala ban yakren bat kinong ra ten sem na kaleng saudong jong kari jong ka perthei hakata kapor te kumta kine ki jinglong jong ka kala pelong yakibriu bakin buram bha yaka hakari Egypt Henry pat ka jingim jong ka Cleopatra kum ka khonsem kamlong ka basuk yaka temen ba kala daptang khat prasnem karta ukpa jong ka ubadei usem Pharaoh ulakhlano na kaperthei ulaino ya ka Cleopatra badya armut ki para shenrang jongka te kalalong ka rukom hakita kisngi baki khon nang kong jong usem ki banyo ban her pateng ya ka hima ukpa jongki te kumta ka Cleopatra ro kalakwa no banlong kanong sensyar jong kari Egypt te hang tapat kalamino ka jingyele ka bakraw bamano banyo ban shimti ya ka bor sensyar te hadenang ta utaw para jongka ulakne no ya katakabor sensyar bad ulebe no ya ka Cleopatra na kari Egypt Henry ka Cleopatra pat kalakud jingmut skam halade bakan sayo pat banbat ya kataka khetsem ukpa jongka hakawai kasngi te kalajia hakawai kasngi ka Cleopatra kalyo sngo bau Julius Caesar unong sensyar jongka himarom unsawan ban jingo ya ka Egypt te kumta ka Cleopatra kala perkhat halade bakan wan buit bakumno kanla ban job ya Julius Caesar bad buun karsyan na kalyang jongka khnang bakan lapat ban kurup ya katak khetsem ukpa jongka na utaw para jongka te kala jiapat habau Caesar ulapoy ha Egypt ka Cleopatra kala rey yalade hakakali jong Caesar te habau Caesar ulalek pai pat Sharom omdon batib baka Cleopatra kala rey hakata kakali jongki bat habaka Cleopatra kala poino harom kala wadlat kala wadbuit kumno bakan yo banrung siya ka kamra jong Julius Caesar khnang bakan yo lat ban yakren bat u syapang kata kakhetsem ka jong ukpa jongka te kumta ka Cleopatra kala rey yalade hakaway ka karpet bat habakita ki syakri jong Caesar kilara ya kata ka karpet siyapo kayeng jong Julius Caesar te kumta ka Cleopatra ro kalayo lat banrung to siya ka kamra jong Julius Caesar bat haba ka Cleopatra kalamino nakata ka karpet kalawan mi hakmat jong Julius Caesar te u Julius Caesar pat habaw liyo iya ka ulayabet ya ka jing start bat ya ka jing bhabriw jong ka Cleopatra te haba kilia kren hangta kalia thou yo ya ki jing e jong ka te kumta u Caesar ro ulakular ban yarap yaka ban kini no yakata ka khetsem nakakti upara jongka te hadenang ta dakata ka jingyarap jong Julius Caesar ka Cleopatra kalalapat ban shimti yaka khetsem sa shisen pat te hadenang ta omslem u Caesar ro ulasya penyap klep no dakibriu kibanapo jongka himarom hi te habaka Cleopatra kalatip yakata ka jingsya penyap jong Julius Caesar kalas ngosi bha bat hakajohi kapor karo kali kendo ya kijing e hakajing sensyar jongka te kumta
kalete lok no bad uwe pat unong yalam jong ka himarom ubakerteng umak Anthony bad kane ka jingye parlok hapadeng ka Cleopatra bad umak Anthony kamde tang ka jingye parlok haka kam sensyar khadar ya ka hima jongki Henry kila ye shok jing ive pat te kumta umak Anthony bad ka Cleopatra kila perkhat bantay ya ka hima ka bakrau bha Henry kata ka plan jongki kala pen bitar bha yau Octavian ubadai uwe pat unong yalam badan bor jong ka himarom hakata kapor te kumta kane ka kam kala yalam yaki syaka jing yele thama ka bajor bha bad hakata ka thama umak Anthony bad ka Cleopatra kila sya remno hau Octavian te haba ka Cleopatra kala tip bakam la show banjab persya yau Octavian te kumta kala jet no bakan penkut yala ka jong ka jingim badan kibriu kibayatho baka Cleopatra kala penyap yalade daka baka aipo yalade hau pseng ubadon bi te kumta ka Cleopatra kala yapno daka bi jong pseng bakane ka jingyap jong ka kala long kadak jong ka jingkut no jong ka jing sanchar kisem pharo hakari Egypt bat ka jing sedang pat jong kari Egypt bandon hapok ka jing sanchar jong ka himarom te perlok ka story jong ka jingim jong ka Cleopatra kadai ka story jong ka jing start kabor bat ka jingkut jingmut kalala ban pen kala ya ka perthei jong ka jinglek politik da ka jing slur bat ka jing start jong ka te kumta ka jing yai sak kan mau ya ka kadang yai beteng haduk ki pateng ki bamenta syapang kabor jong ka jing yai sya jong ka takanong senchar ka bastat bat ka baslur jong kari Egypt te tang kumta perlok ka story jong ka konsem Cleopatra kala poy no skabakut te perlok kublay sibon ba pilapet ya kani ka video te la da pisngo tanat ya sngo bhala ya kani ka video bat subscribe ro ya kani ka channel te tang kumta perlok kublay sibon ngini kendo pat haka next story kublay